ngadap da ke jing sungu yo blai ke ne ka por ka bamentai ka bangayo ban ya kren pat bat pi sa sien naga ktien ka jong blai ban nga sngo burom ya piru ya ka ba pi snap ya ka ktien ka jong blai nga sngo i ya pi ba pi trang ya ka ktien ka jong blai naga step naga sngi ban nga ai khublai fi we pi we baro namar ka jing yalap ya ka gospel kam shim la long le no namar pi snap bat ba pi pedang ya ka ktien ka jong blai dan na preng jong piru le se ka long ka sen ka baningkong pi snow ya ka ne ka ktien nga pedang sngo bha ya piru ha ka kerteng ka jong jisu ba nga danget ba ka ne ka khubor ha ka ne ka sngi kan da long ru ka jingker khu ya pi ka ne ka jing yalap kan da penkala ya ka mensim ka jong pi kan da penkala ya ka jim ka jong pi kan penkala ya ka jing sngo thu ka jong pi ba ha ka ne ka sngi nga kwa ban kren shapang ka jing mani blai kai ka ta ka jing mani blai kum no ngin mani u blai blai kwa ngin mani kum no hatu ka dai tam shule jaseng ban shulong niam na batang shpule ka bible na tang ban shudwai na ban shuyarwai hatu ka ta ka dai ka jing mani blai hatu ka ta ka la biang bo blai la hun ya ka ta ka jing mani ka jongi la dang ipet ya ka tin ka jong blai ngi ba usoitan hakaba uyalam yu jisu au lord au lom ba upen i ka perthai bar ka wai bo ba ka ni baro ka dai ka jonga balada me kloi ban dem bat man mani ya nga lada me dem bat mani nga ngan ai gini ke baro kabumut usoitan ukwa bo jisu undem bat un mani tanga snutho gini bo usoitan snutho ba ban mani blai don kam mandem kai ka ta ka jingdem ka jing shisha ka long bai bangin pendem yala de ha ko hukum ka jong blai usoitan ukwa bo jisu un pendem yala de ha ka hukum ka jong soitan bo blai ukwa yang ngiru bangin pendem yala de ha ka hukum ka jong u ladang ngim pendam ha ka hukum ka jong blai ka bumut ka jing mani blai ka long ka bathala ka jing mani blai ka long ka ba leno ladang ngim la ban pendam ha ka hukum ka jong u pila menong pastor dang don hukum se ka testament ka batmai obviously nga kwa benong ifi lada ka testament ka berim ka don hukum ha ka testament ka batmai ru ka don ka hukum bagata ka hukum kam dai shu kita ki hukum ya ka bangiyo i kumno bangi de ban le ban penyap le ban kenya nga kwa benong ifi ka hukum ka batmai ka butrai ai bagata ka long ka jing it bangin it you try u blai da ka donut da ka mensim da ka jingmut da ka bor baro bangin it yaki para mensim le kita para marjan kum bangin it jadi na mar ka ne ken ka long ka hukum ka bakraw has dia ni ki hukum baro hakini ki artli ken ki hukum bala piong ngakwa ban mani u blai ka dai ken kata ka ba pipendam yel de ha ka hukum ka jong blai ba ka hukum ka jong blai ka long ka jing it Pimla ban shakri yu blai klam da don jing it yu blai Pimla ban shakri yu blai la da pim don jing it yaki breu Pimla ban shakri yu blai da ka ba pimon ba chu shakri kat ba pipiman kamut tang shulet jaseng la ne pila long ki shakri ki jong blai kamut tang ba pipila la ban yalap ne ban be ki so ne ban le ki kamba pila mani yu blai ne pila shakri yu blai uji suang ombaro ba ong hanga atrai ban ya rung ha ka hima ga jong blai ri tang kita ki bale ka man ka jong pa jong au ba beneng Kata kesengi gini ong hatu ngim shimla yalap ya ka kerteng ke jume hatu ngim shimla bet no ki ksui hatu ngim shimla le ki kamba kerteng ke jume jisu ong khilet no na nga ngam itu ya pi ki batrai baman ngam ji itu ya pi kita kimdai kino mani blai kile ki shakri u blai henry kimdai kino mani ya u blai tade ta kwa bnong tang ba pi shu shakri la da pimdai kino mani ka ba mut hi pimdai ken ki bala itu do blai pi shakri u blai kumno namar pi mani ya u talada pim mani o kamut pim dei ki shakri ki jong blai mani kamut kumno ban pendem tadeng ta ka proverb sao arpok ang kukhun ta shashkor ki ktin jonga watu pendem li shkor ki jing ong ga jonga wo ai ba kan let non akhmat jong pi to sumar ki pleng la ka donut namar kan long ga jing em yu ta wa shem yaki ba ga jing khia ga do jong ki baro uta u ba shashkor ki ktin ba u pendem yaladi ha ga ktin ga jong blai ba ga ktin jong blai nga kran meng sai sien kadai tangga jing it ka khtin ke jong blai ka ong ba kai kata ka jing pendap hukum langi puli ke sisi nong rom kalau nong ka ba khatlai ka khot sipau ka ong kum ni ka jing it kam ju trei ka basni halau paramarjan ka jing it namar kata ka long ka jing pendap ya ka hukum ka jing it namar kata ka long ka jing pendap ya ka hukum lada ngim dai ke ba it ka ba mut ngim la ban pendap ya ka hukum bat lada ngingi it ngide ki nong pendap hukum bat ka hukum ka jong blai wong thou shall have no other gods before me ngim dai ban don de ki wei pat ki blai tadeng ta ngim de bandon pat de ki wei ki blai ki mingia thau hi ke jing im ke jongi na kwa nang fi ne ka sngi ke jing mane blai kam de ban long da ka ktien breu le ne da ka ktien jongno nda ka de ban long bi tik kat kum ka ktien ka jong blai ta kum no ngi shakri u blai
Ki syakri namar bangi iet. Pin pet yang ni kapriu. Ya ka bakalawan ha ka yeng ke jong Simon Farsi. Namar bakala iet you try kala dem. Kala syuan la kawan klem invite deka ki syuan rung la kawan rung. Bat kumta kala yam. Kala sat ki kejat ki jong try. Taki umat jongka bakala nyat de nyuk klik jongka bakala dok ki kejat ki jong try. Naduk basdang haduk ke bakut kada plate you tau kiu dabi alabastar bakada penslek no. Ya kata ko umpniang hau Jisu. Pitip kata kada ke jing syakri. Bat balai ke syakri kumta. Kadau kolong namar baka iet you Jisu. Bat kata kada ke jing mani ka bashisha. Ladam dan ke jing iet ngimla ban syakri you blai. Bau Jisu da ong baka ni ka kerteng jung ni ka breu. Dei ban thok dei ban ken mau ya ka hang no blai lap ya gospel. Bau Jisu da sungu komen yang ni ka breu namar bakalawan da ka jing iet. But kala mani you try, kala pendem ya ladi, hakmat jong try. But kala penrit ya ladi haduk kata-kata. Kumba kala long kumta ka kesau, ka basyuan rung, klem badan bakhat mano-mano. Barok kila kita ka breu henrai kila keren banyak kan namar bakadai ka nong pop. Kadai ka nong pop. Tambah kadai pat ka balayo map iki pop ta kada ka snungu. Badai ta kwa badang fi ka ni ka sngi ka bamenta. Hakata semen ka barim. Banwan mani ublay kadai bagi hawan rai ke jingknya gi hap peniap ke jingknya balem da kum takim la bandrung sya kata presence ke jong blay orang ba leng dok shisin shisnem urung sya ke jaka jong ka kentang tam ban kenya ya tau lang berat ban senrai ya ke senang wan ban mani ublay hang ta ha ka testament ka batmaim dan syu ke jing peniap ken ye kimrat henrei namar u Jesus Christ ken u balong kata ke jingknya ke jong ublay Dei mau balong ujing it jong ublay na maru blay ula it no kata-kata ula IT no ikon mau it baru IT you know ya lau jong kon bau Jesus Christ udah ujing it badai ta ktin jong blay ka ang bau blay ulang ka jing it bala dang ngimdan yang ka jing it kamut ngimdan you blay bala dang ngimdan you blay ngimla aken ban syakri you blay ban it you ban mani you ban ngimla aken ban it rugi paramarjan ka badai ka jing syakri blay tadai ta kwa banong fi ka ni ka sngi ka bamenta komno pi syakri you blay syakri u namar bapi pendam yeladi haga ktin ke jong blai bapi pendam yeladi haga hukum ke jong blai bakata ke hukum ke de jing it lapim dan jing it pinomla ban mani u blai lada pim pendam yeladi hau try lada pim penrit yeladi hakmat jong try lada pi pim wan da ke jing it pimla ke men long kinong mani blai ke besisha tarau Jisu wong ke tu ke nong Samaria lada pawan aisha ke tu ke jong pa hanga ai tu ka pop ke sang ke jong pa ai shwa tu ke jingkit jong pa barok hanga anda pa pala ai hanga kum tangan ai hapa ya kata ke jonga ngadei menga kata ka wa ka ba em ka batut ya pa bat kum ta habaka kala ya kren badu Jisu kala kren sepang ke jing mani ka poi shuduk ka por bagi poi ban ya kren ke jing mani ko hoi mangi mani hone ulom bar pi ki jiu pi mani stay spot Jerusalem Jisu ang ka por kam dei shu yangi bang ya mani shatai bat chani Henry kapor ka jaman taba kita kinong mani kin mani yok pa ha ka mensim bat ha ka jing shisha. Kay kita ha ka mensim. Ko amanong ifila da ha ka mensim jing kamdan ka jing it. Nginom la ban syakri yo blay. Baladang kamdan ka jing it kanamdan ka jing shisha. Ladang ngimdan ka jing it kanamdan ka jing shisha. Tak da ngirwai shirwai kai. Ni mani kai ngi yele eki ngi shile kai lada kamdan ka jing it. Pin mani marukpa uwat ka bakum kita. Kiba mani ken haga mensim at aga jing shisha. Lada pim it kamdan jing shisha. Lada dan u Jisu haga mensim ka jong pi. Ubalong u jing it jong blay. Ubalong hi ublay. Namar ublay ulong ka jing it. Kamu ka jing syakri jing ka long le no ai. To ai haga ni ka ski. Punya amat ka jing it ka jong blay. Ublay ulong u jing it. Pediang yu ni ublay ka jing im ka jong pi. Haga ni ka ski ba pin long ki no mani blay ka shisha. Lapim dan ia ka jing ik ka jong blay ka jing ik ka jong blay lapan pahau Jesus Christ lapim dan yu Jisu ka jing im ka jong pi ka jing syakri ka jong pi ka sa tang ka jing syakri niam ka jing syakri blay ka jong pi ka sa tang ha niam ka rukom u blay peniang ka bakum kata lem da piwan dau Jesus Christ ukon jong o balong ka jing ik o balong ka hukum tadai tang kwa banong fi ka ni ka sngi ka mamanta u blay u pediang ia ka jing syakri tang la da piwan dau ukon jong u ken yu Jesus Christ la fila yo yu Jisu fila yo ka jing it pagane ka jing it kan penla ipi kan ben syakri blai kam dei bu syakri yang niam ka rukam ka bersyukur no tang ha ka teori ka bersyukur tang ha ka jing kren ka bersyukur no tang ki program henry to ai ba ka jing syakri ka jing kan long ka bu blai udah pediang hon namar bangi wan hau
dau khon jong u Jesus Christ ngin de dwai kan ke sngi ba mata ta dau pediang yu Jesus pediang ye ni ke jing ke jong blai pediang ken u Jesus long u jing pediang yu Jesus ka da no jong pi bala filayo yu Jesus filayo ke jing ke jong blai bala filayo ni ke jing ke jong blai kum ta ken fila ban shakri u blai da ke jing kum ta fila ken ban e ki paramar janro kum ba pi ken yala de ngin de dwai kan ke por menta trai ni ke por nga sngungu e me ko pa patrai bagin shakri e me ko kan ra trai da ke jing Maka jingit nginam yok nang noro ka jingit ka day tanghau Jesus Christ. Namaru Jesus ulong ka jingit ka jong me try ka ba mela aino na ka benta jongi. Pat ngi pediang ko try me Jesus. Try na marangi pediang me nginam dan ka ta ka jingit. Bala bangi pediang me ka men sim ka ta ka jing shakri ka jungi kan longken ka ba shisha. Bangin shakri ha men sim ba ka jing shisha. Namarangi don ya me ublay u ba shisha. Ngi don uta ublay u ba long shisha ka ta ka jingit. Try habang iwan ha khamat jong me daw khon jong me Jesus Christ ginget ba kata ka jing mani ka long ka pediang hon na khamat jong me u Jesus udai utau langbrot u balaknya pat try na mar ka jing knya ka jong khon jong me kum ta ko try ngila ban wan ra ka nya kata ka jing mani ka bishisha khamat jong me try ngada dwai ngada kerku ni ka por baro dan ni pedang jopi ni ka por mi pat pediang yu Jesus pediang no hallelujah ka teng ka jong Jesus ngadwai kerku ya pi na mar ka jing shakri blai ka jong fi ka jing mani blai ka jong fi kan long le no lada pimwan kain dau Jesus Christ lada pimwan dau Jesus Christ ka jing mani blai ka jong fi ka dai tang ka jing shakri niam ka jing pendap niam rukom kanom dai ba blai un pediang ye fi wat ye kita ki bakhat atrai yo Jesus balada kim pat don yo Jesus lada ka jing it ka jong trai ka dok not kata ka jing mani ka long ka bathala thalen ka jing alap ka long ka bathala thalen ki kamba ki long ki bathala thalen bagata ki ye ki barok ki jing le barok ki long ki bathala thalen ya ka bau try onom ito da lei ru try nga boti ni ki kon ki jame try bekin sngu tho ina ka we bekin mani shi shai me ko try bekin pendam yel de ha ka ktin ka jame kin pendam yel de ha ka hukum ka jame ka balong ka jing e a bekin e ko try ya me na mar ki le pediang na me ka jing e mar me le e shwa me ko try ngi kum tangi laban e ya me ba gi problem adwa yang kerku men the ga jing e ya balai ha ka do no jing e we ko try ga sngi bangin long ki badap na ka jing e ka teng ka jong Jesus ngai amen amen try na kerku ye fi Jesus long ka jing e pediang yu Jesus pin yo shay na ka jing e blai pin e ki pramarjan pin e ki bashon pin e ki ta ki bela ben pin e ki ta ki bi isi ya fi ki bakran ben ya fi aba fidan yu Jesus kata ka de ka jing shakri blai ka ba shisha ka ba phila ban wan ra ka nya khmat jong kpa na mar fidan yu khon jong okay try na kerku ye fi ngin sei kendo kuble shibun amen